Dengan sayang kita saudong lane ya ki lentang lane ya ki mau ki siap barok mut pang siap pedik ha sarkar Asam teng ki driver kali ha pa ki yang ki checking ha ki polis Asam ki lap ki kot ki sla ki biang ki license ki biang hanre ki da shok ki da bom ha ki polis Asam de na kamata ulu put usam ki tap tang kajing subjek hadu kata-kata teng snudai ban dawai ka sarkar badai kmi ye ka kam tikide ka ban penbet no kloi kini baro hakabede pat uput usam te kumju uru na kamata kaneka lenti kaskin hakaba pi dal ki joki khmat baka sto jongi kadon haji sadin hadu kata-kata ini ki kali bandrung panyai priang hakini ki surok nimdon ki surok ki babit ki babyang ke surok hendau te kamlong sya khamtam hakaba kit babak ikinang pang kini stom ki ba armet mla banyai penyang lengba kini surok khamtam ha ka porlior ki kali ki bomdon spesial kimla banyai ta shisha te kumju uru na kamata kaneka elektrik kalaj keba ngi kwa bat ngi angnut hadu kata-kata nadu mesiwa hadu mata ngim padio te dalong kebala kamot ba sarkar kadai ban let no kloi ban ya penbait no basinano iya kini ki laj borok nang ba ngini yo ba dia longlem ba kumba ki we ki yo bakan long ka jisuk ka jimha kan long ka jingkemen bani imlang kumba ki we ki ya imlang ki ya imlem ka sarkar ka mdei ban yo shia khmat la ki long ki nong kedong la ki long ki no sor la ki no ki bata kini ki MLA ki MDC ki long ki bala kloi bani kersanlem ban pelem om bakan long tangkak tin ban pech henrei ide ban simkia ba kasurok kan long kapabaha abang yo no ya karong bat kumjuru ya kalaj bat kumjuru yo no uput usam kajing sumar haki hospital long om tang kendon tangki hospital ui bangilap pa kapi si senonglang kemud ba kadon tang ka hospital kinok doktor don tang WR kalong kaji kia kaji stom hadu kata na tajuk biru bat kin bu no kitiaru kin no ki bak hamba bat kin don ru kitiar te kumta kapa pensuk yang ki ba bat kasor silong ru kan kam keluj kendiat tambar ba kino sor ba kino kendong hajaka ba kin lech hajaka sor kin sa tang haki jaka na kendong ru kata ru kana long kaji yarap na kamta kaji khapnya jo kasor silong bakong sat kemud ba kasurok bat uput usam